Yaro ya utrai. Ko himmen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Niai kuble yapi naka Holy Redeemer Niwa Center Mauklang. Padnga kermen bayit pila puson yaga session beningkong kabangala ai syapanga longing longse. Bad ngilastang yaga retreat nadu kasni toding. But kala longka episode beningkong. But lese don na pedeng jombe bambat ngap but puson yaga episode beningkong sa lay pai biang wat yakane naka video pinsanang lap puson lang rengkat bad ba i jombi baro arngut shikurin shonglang bad ban puson kane kalong ka jinglong ka bakerpang jong kane ka retreat ka bangayala happy lese don na pedeng jombi pilong giri kende compare Henry kito ki badon ke shikurin sneba shonglang bad puson lang bad duai lang kadba ngadang yalam yepi syakane ka retreat ba pen koi jongka longing longse but hake session baladep ngala kindo yepi ba ki kon samla shinrang bad kinderu senang snap senang puson badutrai un senang pasyau happy daka jinga daka jingi kai kaba kordor naga benda ke lawai jompi nama ngaburom ye pigi kon samla bat pigi kina pilong ki longkomi longkupa lawai jongga bala bat pilong ru ba kordor bat kadba nang yo jingi kai kadba nang yo ye ke jimpen kuit da ka bor jangga tinu ble pin senang yo ya ka dor ka dar bante ya ka longing longsem kaba kuit halur u mausia aku try unangkar ko yapi kadba ngistang yaga nega retreat pen koi yaga longing longsen haga neka session ngakwa ban puson rengga batpi ba kayin ka sem kadon ha ka saindur jango belai ha ka jingtumu bam chukut jango belai nama rutrai oblai uposeniu ya kayin ka sem baba udang wad ya keinga sem babha namar bale uladon ka jengtumu banpa ya la wukun syakane ka parte ya ka jingid bala long do longsna ka jingid bala long do longsna kade bansa rehapo keinga sem ke jingid jongo belai ni puson haka shiti baningkong jongo yanis bakuit kabasau henyo patpra bau belai ulong ke jingid kane ke jingid kaladon badu belai ulong ke jingid badu lakwa ban penwan dur ya kane ke jingid ke jongo belai hapo ki ingase banaga benda ban penwan dur ya ka ne ka jingit ka jango belai udon kam ya ka longing longsen kaying marwe kam long ka longing longsen don bon gi beryu kiyim ha kaying hendra ngimla ban kot ya kaying longing longsen nama don bon jai kiying don gi beri kishu sakai lese ki kina samla ki sakai ha kiying haba ki lai pulai jingai lese ki sa ha ki hostel lese ki sa ha ka boarding lese ki bru haba ki lai jinglai ki sa ha ka hotel ki shim susngi arsngi ya ka room kamera ba ki sa hangdo henre ngim laban kot ya kum kita kiying kasem khalong ka jaka ka ba ublai ula saindur badu belai ula penmandur dah ka jingkar ku ka jangu bad habang apuson syapanga ne ka jingid bamchuk jangu belai ka jingid jingtumu bamchuk jangu belai naga benda ki ingasem nakwa banong yepi ko himmen ko para ka ingasem kadon ha ka jimpos niu jangu belai ka ingasem kalong ka jimpos niu ba kerpang ka jangu belai ngiru ngilong ki bri ba pos niu bon ke baro Henry ublay udang posni man kapot syapanga yin kasem
kabakuit, kabakandam, kabalaban snowutu, basyempang, yaka jingid ka jomubelay. Tinagataga daw, kabang ngadang puson, ngadang snowutu, ubelay ula tao yaki buryu, haka dur ka daw. Kane kalong ka, jimmi, jong kata ka jimpos niyo jong ubelay. Balay ubelay ula tao yaki buryu, haka dur ka dar, jonguhi. Namar kane ka jingtumo bamjukut kaba oble udon haka jimur jungu. Kaya kane ka jingtumo bamjukut jungu ble kalong ban pa iya ukun syaka perte ban longdo longsnam ban pelong yakikun ban sah haki ingasem ban shim yakadur kadar jungu beriu. Bat nakataga daw utrayu ble ula berkat sanibha. Kumno ba undu pa ia ukun ba marwe syaka neka perte. Umlaban syupa ia ukun syaklau. Umlaban pa ia ukun syak kapadang kimrau. Kimrat. Ublay ulakwa ban pa ia kikun ba marwe ia uba ukam it syangi ki beriu. Bad ban pa iangi ia ujisu syangi ki beriu ngide bandon ke jinglong jong ublay. Ngide bandon ga jingi bi jongu belai hapo jongi. Lem kumda kamya de dur bad ka jinglong do longsnam jongu trai Jesu hapadeng jongi. Te kabamut ya ka incarnation ngila banong ya ka jinglong do jinglong snam jongu Jesus Christ kalong ka jinglong do jinglong snam jong ka jingi ka jongu belai upa hapadeng jongi. Bad kala urlong bad kala yok ya kadur kadar haki ingkasem kayingkasem kalong ka jaka baki kon ke badon kadur kadar jongo ble ki ya imlang hakawe ka jingmut hakawe ka mensiam bala pensyong nongrin ha lor ka jingi kacha badon kane ka jingi handa dondro ya ka bor ya ka jinga jong ka jinglong do longsam jong utrai uble hapadeng jongki. Tinagataga daw habang ipule na ka kitab Genesis ive arpo Henryo bat ngipule kumne nang daw ublay ulaong to ngin ya taw ya ubryo hakadur jongi uban yasrim yangi ay bakin long kenrat halor ki dokka kaduryaw halor ki sim ka swin halor ki jingdri halor ki kindaw baro but ha lor ke kenja bapar barro ha lor ke kendo but nangda arpo hinyu uble kumda uble ula ta ya ubriu ha ka dur jonguhi ha ka dur jongu bleke ula ta yebu ula ta yaki shinrang bad kende kabamut kayinga sem kalong ka jingit kabapalat liang jongu ble hamal laki inga sem kane ka jingit kadeban treka kade ka jingit kadeban pau haki beriu haba uno uberiu pet na bar yake inga sem jombi kideban yo yayu haki inga sem jombi kade kane ka jingit omde jingit batali hendra jingit kabala longdo longsnam bashongsa badni lada omdon kane ka jingit haki inga sem jongi kayinga sem jongi kan kelalong kayinga sem batli basuda bamdon dur kadar bamdon ka jingyubi jongu pale buon kayinga sem hakene ka juk kaba menda kalastam ban kelalong kayinga sem basuda kayinga sem batli kayinga sem bamdon jingyubi jongu pale buon ki inga sem kim judon ya ka ne ka jinglong jong ka jinglong do jinglong snam jong Jesus Christ haba ngila ngiduna ya ka ne ka jinglong kan sa ayu ngin sa duno ya uble ha ka jingem jongi kayin ka sem kan kelalong kayin suda kayin ka sem ka kelalong tang ka kindro bagi tudung ba itinat kerong kabayitanat tengila bandong kain kasem kalong kerong pong suda omdon ka jingit ka jongoble omdon ka bor ka jongoble tenaga tagada uble upa ula jid ya ka Maria ya u Joseph
bakin long yatali haka neka jingetali haka neka jingit uble un sabuno yawu nong penim bakin dub sumar yawu kabamut malakikun kilong ki dakashin jong kaneka jinglong do jinglong snam malakikun kilong ki Emmanuel ba shongsa hapadeng jongi haki inga sem jongi malakikun kilong ki jingai jong uble namar malakikun kilong ka saintu binda jong kaneka saintur bamjukut jong uble nagadaga daw ko himmen ko para piki ba don ki ingasem piki longkumi longkupa pideben snow burom pideben snow sarong namar pidang ya shimmenda ya kaneka jimpo sunniyo bamjukut jong uble pilong shi binda bat kaneka jinglong dong jinglong snam jong ka jingit ka jong uble haba pi kumupa bat ka kami pi ya it lang bat ya burom lang ya trei lang kadang jayu yang kaneka jingwan long do long snam kadang urlong kadang treikam hapadeng jumpi haba bi peit ki kon jumpi pideben yoyayu pideben peit uni udong Emmanuel kaneka long ka Emmanuel angilaban haba bi peit ki kon kende pideben long peit kaneka de ka Emmanuel kaneka long ka so jong ka jim posniyo jong uble udang posniyo halar jumpi upa bat ka kami ka jim posniyo jong uble ka stang ban nurlong kala stang ban yo ya ka dur ka da lemba ki kun jumpi kam shimut ya ki longume longupa kimpat don kun hadu minda pimde ban benur bat babe banong o uble umpat posniyo hoy uble udang posniyo naga benda jumpi ru kumba uble ula posniyo naga benda u Abraham bat ka Sara lese ya ka jim posniyo jong uble kan sa urlong ha ka por jongu ha ka por ka babyang jongu ka jim posniyo jong uble kan sa urlong ru ha ka jingim ha ki inga sen jompi kiba babe kiba benut na marpem don ki kun te ko himmen ko para ngako ban keleyapi hadukatno pilatrang naga benda u Emmanuel hapadeng jumpi haki inga sem jumpi hadukatno pi burom yaki Emmanuel bala uble ula ayapi hadukatno pi snow kortor yalate naga benda ki inga sem hakane ka inga sem jumpi bamminda pideben snow tu yaka jinkor dor jonka jington jonguble don barabor hapadeng jumpi bayaisa rengka batpi lada uble uyaisa hapadeng jumpi lada uble ula penwandur yaki ingasem katkum ka jingtumu bamjukko jongu katkum ka jimposni bamjukko jongu hadu katno pila yatreilang hadu katno pila treishitom ban kongu yakane ka saindur ka jongu ble haba peit bon ki ingasem menda haba peit yaka jinglong jong bon ki ingasem ka ba menda ngis ngausi banom amdon satya yakane ka jinglong do jinglong snam jong ka jingid habon ki long pa hakane ka juk ka ba menda kim nim yo yishu yakane ka dakashin jong ka jinglong ka jingid habon ki long ka mi ka ba menda kim don kane ka dakashin jong ka jingid ka jong oble haba uppa bat ka kami kim don kata ka mensiam ya trailang bat ka yatalli kumno kilaban penwandur ya ka jingit ka jungopalai kai ka so uye so jong kum kita ki jinglong jongki kin sapra kin sajat kin saya jingai lese ki jan hakamet henre ka mensiam jongi pat kinang jingai na kawe kasni shakawe pat kasni nama omdon kata kabor kabayate yaki omdon kata kabor kabayakring para maki banlom kawe minta bon ki longgame longpa kila dono yakane kabor kabakring ya iwe pat shakane ka jingat lebat ka jingku jong ingasen penban kidang jingai no na iwe pat kadbanang yar kipor na kadagadaw nius ngo shapang ka jingjia jong ka jingjot jong ki ingasem hadin shis nem ars nem jong ka jingi
Bakila te ya ke jingim ke hingga sem jongi kila pen brano kila ya kalan ishong kalan kumda terte kaya ke daw kampat urlong satya ya kane ke jinglong do jinglang snam jong ke jingit hapadeng jompi lese pilastang ya ke hingga sem jompi da kano ke jingit tenat iwei pa Omde ka jingit tenat jong ka jingit jong ubele henre jingit tenat jong ka do lada pite ya ki inga sem jompi namar ka jingit tenat jong ka do kan setelot ka do kan sedu ya ka jingit tenat ka do kala ban shet kala haba ka do ka shet kala kam don heye kaba kring iepi shu syakita ki jingit kaba pilastang kan sa kut no, kan sa blood no. Dahil nakatagadaw, buon ki inga sem ki jod. Te minda, ngako aban kendo yapi, ki longgo pa, kumjuri ki kon samla, ki badon ka jingmod ban te ya ki inga sem, puson ya lade. Hato, ngidon shishane yam, ya ka neka jingit ka jongoble hapo jongi. Hato, ngadam pinne niyam, Hato ngadang pinbiang ni ya kane ka dur ka dar jongoble lada ngamdon ka dur ka dar jongoble kumna uble ulaban pa yaw Emmanuel ban shongsa ban ni Emmanuel unsa shongsa bad hakataki inga sem badon ka jingya serin badoble kumbangela puson ya kane kanti uble ula taw ya ke beryo haka dur ka dar jongo bakindup yasrim badu habangi pensange ladang sange ban yasrim badobele kabamot oble umdon jakashu hakum gitakiing yak kelip mat ni sange ban yasrim yak kelip mat bangin stang ban do yak dor ka dar jong oble ngin stang ban buteng bi dese ngin stang ban but yaka jingit na jong perte lese ngin stang ban Shim yalade yaka dur ka dar jongno like no ya ubele. Leseng istang ban yasrim badno ban ya ubele. Habang istang ban yasrim badno ban ya ubele kan sejayu kan sejot. Emmanuel umlashu banman namar Emmanuel upay tang yak yinga sem badon ka jingi dur ka dar jong ubele ban yasrim badubele. Lengkum dah kalong ka jim penca burom yau Emmanuel ban sahabat ni. Nakata dah ublay umshim lapa yau Emmanuel syakimran. Ublay ula ap shi ap ula berkas sani ula puson sani bha bantau ya ubryu hakador kadar namar bale ulas ngawutu hadin katto katnes nem uhaban pano ya ukun ba marwe syaka pertai. Minda ublay upait na bane ya ki inga sem jongiru ula ko aban pa ya Emmanuel hapadeng jongi ula ko aban pen wan dur yangi henre ka jing so si jongu ble kalom ngila pindu no ya ka dur kadar ngila le bon jai ki makeup bon ki brio minda ki klein ban le ya ka makeup ki le bon ki facial Omdon ketin show ban om hakatin kasih kile facial lese kile maresha ki beauty parlor kidam pinitenan henre haba uble upet najrom unum iyo isu yaka dur ka dar jomu hangi higi longgo pa pusun yalade hadu katno pela penne yaka dur ka dar jomu bele ban penne yaka dur ka dar jomu bele ngide ban pension nongorim yaka inga sem jongi haka jingit ka bashisha minta bon ki jingit haki inga sem kilong ke jingit batok katrekam borba hapadai bon ki kon samlaro minta kishutok naga benda ban yo yaki samla baka kibaki kam smutanna Enda layopat ki peni ya ka rong jongi rong ba buri jongi don ki rong ka ba buri don ki jinglong ka ba buri ka ba kin sa sem madan yenda ki lastang ban ya imlang nangda yen sa stang ban batte ya ka jingit ka jongi baro kan kata kan pensioniu ya ka jingit dena kata kada bon ki inga sem ki babe dena kata kada bon ki inga sem kim don ka jingit
haba omdon jingi kumno kalaba nurlong yakane ka jinglong do longsnam jongu Emmanuel ko himman ko para tengide ban kili yalade hato haki inga sem jongi lakha ya Emmanuel hato kayinga sem jongi ngidon ka dur ka dar jongu ble hato pi kum uppa kum kekemi bagi kun pia serim ya ublay ne pia serim badno pi pia serim ya lade badno benda ton bon ke jing tunju ton bon ke jing pan shoy ha ke inga sem jongi ha ke jing em shime ni bud ya no ni kongo ya no ni shashkor ya no ni vad ya no ha ke jing em ka jongi ngidon kamban penba ladang is ngautu ila pensnio dor ya ka longing long sem jongi ya ka jing long shimai jongi kade ka por menda lemba ka nega retri ban pan bor na utrai ban pen bheit pen rendi ya ka longing long sem ban pen ko ya ka benda bala jaklia ha ka inga sem jongi ban beratlut ya ki nyut kabala kar na keleng-keleng bandup stang biang ya ka jingim kabakui kenapa ngilong she benda bat ka sain dur ka jongo belai kenapa ngindup bit ya ubele hakie ke baro ha ka jinglong jongi ha ka keranga kana jongi ha ka jingi jongi ha baro ke benda jongelonging longse ai Emmanuel inang rung hapo jongi baro ai Emmanuel inang yo jaka haka donor jongi haka inga sem jongi haka longing long sem jongi lada ka inga sem jombe kakela longa ing teli penkala biang shaka longing long sem lada ka ing jombi kalong ka ing ka baitan na naba pen ba shushu hapo lese pilom barispa pilaban pentit kano katiaban penitan nat ya kaying jombi henra kaying jombi kampat kalalong kalonging longsem hadon mindalese utrayu kot uveri ni baro banginduf stang ban yasrim badu belai banginduf stang ban yade bad ka jimpos ni bam chukut jongo belai naga benda ki ingase induai naga benda kane ka jingdu kabangila stang ya kane ka retreat lada don kino ke benda ke bambiang ha ka jingim jongi shimet haba pitip marwai shimet pilase ping kum pa pitip hi lese ka log jombiru kampat tip ya kata ka jinglong ka badang pensniu duripi beratlo pan borna utrai ayu trai ubayoi yepi hari unang kerku yepi unang penku yepi unang penkantang yepi kenamba ngindup pedian yawunong penim hapo jongi hapadeng jongi bad kainga sem kat kelalong kat jaka lakha ya Emmanuel bad ninang yohi hakikun gikti ki jongi ya ka dor ka dar jong Emmanuel kotrai Jesu is ngongo yame naga benda ka jingdon jame hamalla kainga sem is ngongo yame bangilong dor ka dar jong ka jingtumu baba jongo bele bangilong ka dor ka dar jongo bele Yasrim bad me ko blay kopa bunsin naka jing talot jangi ngi kantai ya ka jim panjame ya ka jing kwa jame ko trai banlong ki inga sem balalong do longsnam da ka jingit ka jame kar ko yangi pen kud yangi pen wandur yangi biang o blay badon bor baron kar ko yapi oppa badokon bado men siyam bakoy amen